Kane ka pop da hiar bteng ïa u naduh Adam, ong da ktien jong U Blai. Bad da hiar bteng ïa u haduh ha nga phi. Neibhah i hiar bteng ïa i na ka daw ka snam jong u Adam. Nangta daw kane ka pop kawei ma pop ïa nga phi. Da pynleh pop ka ïa nga phi, ïa ka umiar ïa nga. Da pynleh pop ka ïa nga phi. Waroh waroh kwah ïa u leh ïa u Bah Tam ha jingim jong ngi. Waroh waroh kwah ïa u Bah Imbiat. Tang u leh pynban ïa u kwah ïa u leh. Nangta daw, ka daw to kane ka pop wa em hapoh jong nga bad jong phi, ki lok umiar ïa nga. Pynleh pop ka ïa nga bad ïa phi. Pynleh pop ka ïa nga bad ïa phi. Pynkhlem sih khlem sang ïa nga phi. Pyntip bru ka ïa nga phi. Pynrem ïa ki bru. Bichar ïa ki bru. Batai stad ïa ki bru. Ka daw to ka pop, ki lok umiar ïa nga. Kawei em hapoh jong nga ïa phi. Kawei leh ka kynroi napoh jong leh ïa te. Nangta daw ki bru ki kiad ki drugs ki leh ki kam sih kam sang, ki kam tethlia, ki bun jait. Nangta daw to ka pop, ki lok umiar ïa nga. Kawei em, kawei hiar bteng naduh Adam, ka Eve, bad ka hiar bteng sha nga sha phi. Kawei hiar bteng na ka doh ka snam jong kine ki shna kyrpang U Blai ha ka dur jong u. Katno ngan da pynïaid nga phi ka thaw. Kwah ba phi leh ïa u bha, tang leh pynban phi u sih. Kwah ba phi u klam ïa ki lok da wa jai jai. Hynrei klam pynban phi ka jingbitar. Kwah da phi u klam beit ïa ki, hynrei leh pynban phi te. Nga kwah ong ïa phi ki lok umiar ïa nga ha kane ka por. Ynda nga phi leh te, ka pop kawei em hapoh jong nga ïa phi, ka u pynleh pop ïa nga ïa phi. Ha kine ki sngi, em shibun ki bru ki lok umiar ïa nga kiwa thoh Blai. Em na ki bru kiwa shah teh shah khuh ha ki kam sih kiwa bun jait. Em na ki bru kiwa shah sih kiwa khuslai bad waroh jynta. Em na ki ïing ki sem kiwa ïa pait kiwa ïa phra kiwa huri hura. Mem na jingsuk. Ka daw ka nga phi ki lok umiar ïa nga. Nangta daw kane ka pop dang em ha ka jingim jong nga phi. Wa ka snam jong U Jisu pynïaid ka sait khuid ïa i pop jong nga phi ki lok umiar ïa nga. Nangta daw Sngewthuh i, kwah i leh ïa u best tam, kwah i leh ïa u bha tam, leh pynban i ïa u kwah i leh. Kam u wi ri sngi ïa u Blai ong u, u te to Apostle Paul. Ha ka shithi sha ki nong Rom lynnong 7. Ong ïa phi u Blai, u ri sngi ïa u Blai. Da klam ïa ki ktien ong u, kwah u leh ïa u bha tam. Leh pynban ïa u kwah u. Ka ïa u pynleh nga, to kata ka pop ka jong sah hapoh ïa nga. Hynrei kata dei mo ka jingai, dei mo da ka jingmap jong U Jisu Khrist. Dei U Jisu ha nga, da ka jingai, u dei la pynshah ïa ka pop. Ka dei u dang pynleh nga phi ki lok umiar ïa nga, ha kane ka por, kiwa ïa u ap u sñiaw, kiwa sñiaw biang, sñiaw tough te lade. Nga kwah ong phi ki lok umiar ïa nga, lada sñiaw biang i katno katno leh, kynmaw ym ïohi poi bneng. Lada bam ka thinmat, ka u ïoh mad ïa ka snam jong U Jisu Khrist. Lada bam ka thinmat, ka u ïa chem ïa U Jisu Khrist. Dei nga phi pdiang ïa u, ha ka thinmat ïa u sñiaw i. Kilo baj eh maram site. Mem kam jingïalap de, mem kam jingïri. Shibun ïa ka sngi ki lok umiar ïa nga. Nga kwah ong phi ha ka por ïa ka thinmat. Ka jingsñiaw biang ïa nga phi pynpoi ka jong ka ïa nga phi. Ka jingsñiaw biang ïa nga phi pynpoi ka ïa nga phi. Sha kata ka thaw kum kwah ïa u leh, kum kwah ïa u poi. Kwah ong phi ka jam ïa ka sngi ki lok umiar ïa nga. Lehse em na pyrshang phi ka shah teh shah khuh. Ha ki kam ki bun jait kum ïa to. Wa ka mon jong U Blai. Kum man pynshah ïa ka mon jong U Blai. Lada phi sñiawthuh phi, wen kam u mih phi ynne. Lada phi sñiawthuh phi ha ka por. Ba kata, pynjot ka ka jinglong mynsiem na phi, pynphra ka ka jingim na phi, pynkulmar ka ka jingim na phi. Nga kwah ong ïa ka jingim ka sngi ki lok umiar ïa nga. Em ka jingpynlait ïa ka snam U Jisu Khrist. Em ka jingmap, ka snam jong justice, ki lok kum ïa ki nga. Lada ha kane ka janmiet, ha kane ka sngi. Wan phi ïa ka jingim Jisu. Ngan ong ïa phi ki lok kum ïa nga. Em ka jingpynlait ïa ka snam jong justice. Ka dang mynta phi ïa nga phi ko em ka jingmap. Ki wa ko siaw. Heni ko em ka jingmap. Ko phi pdiang phi u Jisu Khrist ka dor ïa phi. Ko phi ka law mut phi ko phi u Jisu Khrist. Ngi da ong nga ong kata ki lok kum ïa ki nga. Nga ïoh jingmut ïa ki sngi. Ki khon ki san. Ki wan na ki Khristan. Ki wa heh na san na ki Khristan. Nga ïoh sngewthuh ïa ka jingim Khristan ba sha. Ngi da ong kata. Jong kane ïa ki paralok ïa nga. Jong kane ïa ki text ka phone ïa nga. Jong nga da pdiang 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 Jisu Khrist. Ong ïa da pdiang lo dang kha. Le ba ïa da kha da pun ïa da ïa Khristan. Nga kwah ong ïa phi ki lok kum ïa nga. Ka man ïa phi pdiang tang ïa pap ïa hok pyrthei. Ka ktien ka Blai ong ko. Ba ka jingngeit ka Blai Jisu Khrist. Jia ka dei sñiaw. Dei ïohsngew ïa ka jingïarap. Dei ïohsngew ïa ka jingpyrta. Ïohsngew ïa ka jingmaya ka Blai. Ka u khot ïa nga ïa phi. Sha kane ka jingpynim ka Blai. Nta ni daw ka jingkeh ri. Ba duwai. Ba tip ri. Hynrei ka jingngeit u jia ko to dei ïohsngew ïa ki lok kum ïa ka nga. Ka dang mynta phi ïa nga phi ka thaw ki lok kum ïa ka nga. Ki u sngewthuh ba ka don mynta phi mat phi ko. Ka dang mynta phi ïa phi ni ka por ki lok kum ïa ka nga. Ki u sngewthuh ba em kam phi u Jisu Khrist ha ka jingim jong phi. Em kam phi ïa ka jingkylla. Ym em ka jingim ko thymme ha ka jingim jong phi. Naduh ka sdang phi tip ïa pap ïa hok. Nga kwah ong phi ki lok kum ïa ka nga. Em ka jingmap ka snam u Jisu Khrist. Ka long ni do snam. Ba u Blai maya ïa phi. U Jisu Khrist maya ïa phi. Kam u Jisu maya ïa nga. Kam u Jisu pynkylla ïa ka jingim ïa nga. Kam te u Jisu maya ïa phi. Ka kwah da pynkylla ïa ka jingim ïa phi ki lok kum ïa ka nga. Mem biang u man kam ni ni. Mem biang u man kam ni ni ki lok kum ïa ka nga. Em kam ïa u Jisu Khrist ha ka dohnud ïa nga phi. Em kam ïa u Jisu Khrist ki lok kum ïa ka nga. Ong ka ktien ka Blai. Lada phi kyntait phi ïa ka jingpynim ka man ïoh phi ïa ka. Lada phi kyntait phi, te dei ba ïohsngew phi, lada phi pynneh phi ka dohnud ïa phi, ka man ïoh phi ka jingpynim, ka man ïoh phi ka jingpynlait. Ha kane ka janmiet lada phi ki lok kum ïa ka nga. Nga kwah ong ïa phi. Lada sngewthuh phi em kam ïa u Jisu Khrist. Lada sngewthuh phi em kam jingmap phi. Em ka bor ka snam u Jisu Khrist. Em ka jingmap ka snam u Jisu Khrist. Ym pher i pap i kamon, cha teh cha khlem phi. Ym pher kamon ka jingim jong phi. Ym pher ka i ka niam ka phi em phi. Nga kwah ong ïa phi ki lok kum ïa ka nga. U Jisu u ïa ba lyngba ka pyrthei baroh kawei. Ïa ba mini ki Hindu ki Muslim. Ki Niamtre. Ki u pher u pher ki jait niam. U Jisu maya ïa phi. U Jisu maya ïa phi. Wei u kwah ong ïa phi. Na ka jingchah teh chah khon ïa phi. Wei u kwah ong ïa phi. Ïa ka bneng ïa phi. Ïa ka jingim ko bor shuwa ki lok kum ïa ka nga. Wei u phi ri ta ni ri si tu Jisu Khrist. Wei u phi ri tu Jisu Khrist. Mari ka janmiet ni ka sngi. Wei u phi ri ka dohnud ïa phi ki lok kum ïa ka nga. Haba ki spah sien, da ïohsngew phi ka bynta jong Jisu Khrist, ka u khot ïa phi. Ong ka ktien ka Blai, i da man ko jngai, ko jngai, ko jngai, ko Blai. Hynrei, da ka snam jong Jisu Khrist, em ka jingïadon u Pa jong nga phi u Blai. Da ka snam jong Jisu Khrist, em ka jingïadon sa shisien biang. Lada ïoh pdiang ïa ka snam jong Jisu Khrist, u khynnah phi, u em biang ïa ka connection u Blai, u em ïa ka relationship u Blai, kata ka jingïatoh u Blai, ko shimet shimet, ïa nga phi pdiang u Jisu, ha ka dohnud ka mynsiem jong ngi. Ki lok kum ïa ka nga ni ka janmiet ni ka sngi. Sa wan poi ka jingim jong phi. Lada kut noh ka jingim jong phi shimet miet ni ka wan wan ka por. Sa wan ka bom sut ïa phi. Sa wan ka bom sut ïa phi ki lok kum ïa ka nga. Ki jong ka sngi u khadduh ko nga phi ini. Pat ja sut ïong sukun ïong phi ïong phi. Ïa ïing ïa u thok ka ktien Blai da pyndep. Ba da pyndep suk. Da ki khmat ïa phi ïong phi. Ïa u thok ka ktien Blai da pyndep. Ka thma. Ka jingïapait ka jingïapra. Ka nam sniew. U khmih. Da ïai pyndep ki lok kum ïa ka nga. Sa wan poi ka jingim ka ïa nga ïa phi. Lada kut nam tume. Sa wan poi ka nga ïa phi. Sa wan poi ka nga ïa phi. Hynrei nga kwah ong ïa phi ki lok kum ïa ka nga. Wa ka ktien U Blai ong ko. U Blai kwah ong ïa phi u jot dei. Kwah ong ïa u Blai ong ïa phi. Lada pura phi ar Petros, lada nguli kharkhyndai, ong ka ktien U Blai, U Blai kwah ong ïa phi u jot dei, u poi sha ka thaw, ki ïong Soitan, hynrei kwah ong ïa phi u poi sha ka jingkylla ka mut, ong ïa sha ka gospel. Kata ka jingkwah ïa U Blai, kata ka jingmaya ïa U Blai. Ni daw ki lok kum ïa nga, na la ru di yoi, ïa ïa ru thon na ktien Blai da pyndep. Ïa i pynai ka dolo da ngi, ïa i nung ni bthai. Sngewbang bthai ïa i nung ni bthai, sngewbang ïa khlek. Nga kwah ong ïa phi ka jong ni si ki lok kum ïa nga. Sa wan poi ka bom sut ïa nga phi. Lada nga phi khlak ni wan wan ka pok. Nga kwah pynti phi hynrei kwah ong ïa phi. Ba nga phi duk ïa la chyrjok. Ma phi la chyrjok. Ka bneng jang ka ïa nga phi. Ba poi sha ka bneng ka nga phi ki lok kum ïa nga. Em kam ïa U Jisu Khrist. Ne ba U Jisu ne ïa man ka ti sha bneng. Mem ne ïa u ti. Mem mon jait ki jait niam. Mem mon jait ki jait balang. Ka ktien U Blai ong ko. U Jisu ong nga ba long lynti. Do U Jisu ne ïa man ka ti sha bneng. Do U Jisu ne ïa man ka jingsian, ka jingim. Mem ne ïa u ki lok kum ïa nga. Mem ne ïa u pher ka pher ki jait Blai. Hangne ka bthai. Do U Jisu ïap mihpat. Mem ne ïa ki jait Blai ka pher ka ïap mihpat. Ne te daw U Jisu mano. Ka luti sha bneng, ka luti ïa u tip ïa U Blai, ïa u sian U Blai. Rap ma nga ste. Pat ka jingim ïa phi ki lok kum ïa nga. Sa ki ka dor ïa phi. Pat semen semen. Ka phi dang ap sha phi. Ïa ka jingbatai ïa ka thaw. Pat ka jingim ïa phi semen semen. Sa ka jingim ïa phi semen semen. Hato da biang na pubai pubiang ïa nga. Lada nga khlak ka semen semen ai poi. Ïa ki ka dor ïa phi ki lok kum ïa nga. Hato da em na ban da khmat. Ko phi ka law phi ïoh phi ka jingmap. Da ka snam U Jisu Khrist. Ring me ïa un ïa. Nga kwah ong ïa phi ki lok kum ïa nga. U Blai maya u ïa nga phi. U Blai maya u ïa nga phi. Kwah u la u map ïa nga phi. Ha kane ka sngi ka janmiet kane ka sngi. Kwah u la pynlait ïa nga phi. Na ka jingshah shah khum jong ngi. Kwah u la wei. U thoh na i batuid ïa nga phi. Ha ka kitab jong ka jingim. Katto katne phi nga phi ka janmiet kane ka sngi ki lok kum ïa nga. Te u kwah u poi bneng. Nga kwah ong ïa phi. Ka bneng man ka thaw ka siat. Lada nga trei nga pynai ka jingsiat. Ka bneng man ka thaw ka siat. Ma phi u shu da jor. Ma phi u leh da wat da wat. Do da ka jingkylla mut da pdiang ïa U Jisu Khrist. Da biang ïa nga phi. Ym pher man i ruh i bha i miat ne. Ym pher man i ruh ka pap ka ner ne. Ym pher man i ka pher ka jait niam. Lada kane ka sngi ki lok kum ïa nga, ong U Jisu, wan ïa jingim ïa nga, Jisu map i pap ïa nga, sa ïa ka snam ïa me, wan u chong ïa jingim ïa nga, pyndim ïa nga, duk ïa te da biang, ong ka ktien U Blai Rom 10. Wei leh khuid ïa pap ïa pyndim U Jisu Khrist ki lok kum ïa nga. Mano ra kwah ïa ka bom sut. Wei leh khuid ïa pap ïa ka janmiet kane ka sngi. Na ïa ka daw. Na ïa ka daw ym u pdiang ïa U Blai ha ka jingim jong ngi. Ka ïa ka teh ka khun ïa nga phi ki lok kum ïa nga. Ka niam ka kop, ka psih, ka psang, ka spah ka phaw. Jingmut jingpyrkhat wa sih, ktieh pynlei wa sih, ka ïa ka teh ka khun ïa nga phi. Ba haduh ym ye u mih neini. Nga kwah ong ïa phi ki lok u mia jong nga. Mih smat, mih kloi. Ïoh ïa jot ba thani. Pynsmat u mih na ka tu sah teh sah khuh phi. Pynsmat u mih na ka jingsñiaw biang jong phi. Pynsmat u mih ki lok u mia jong nga. Khnang u ïoh ïa ka jingim u bym sngewthuh. Ïa la ïa u babe, ïa la ïa u silen, ïa la ïa u, ïa la jingsñiaw sih khnang. Kam uwei u riewspah ka ktien jong U Blai. Ong ka ktien jong U Blai, namar u Hebru u Lazarus, u riewspah, u riewspah, u to malik. Kat ka dang im ha une u pyrthei, ong ka ktien jong U Blai, ym pyrwa u. Ym pyrwa u, ïohsngew, ïohsngew ïa u, ïa ka jingpyrta. Ki jingkyrkhu jong U Blai, tang une ym pyrwa u. Kat une u Lazarus, ong ka ktien jong U Blai, une da pdiang u ïa ka jingkyrkhu jong U Blai. Jia la ha kawei ka sngi, wa kine wa la arngut ïap ïa ka ktien jong U Blai. Wa une u Lazarus paw sha bneng. Kat wa une u riewspah, ong ka ktien jong U Blai, paw sha jop. Em ka jingkthang, ong ka kate kate, na jop ong u, ïarap ïa nga. Phah ïa u Lazarus u rap nga. Ong u jingkyrkhu jong U Blai, Abraham, men thaw ïa ine. Kwah ong ïa phi ki lok u mia jong nga. Ym ye u kylla u mut, la paw sha jop. Ym ye u kylla u mut. Lada khlad ïa kine ki pyrthei, kat ba dang ïa mih, ha kata ka por ba la mih, ha kata ka por ba mih, ne kam sih kam sang, ne ki kam sah biang ïa ngi. Ong ka ktien jong U Blai. Ham pynkhleh de, ba ki kam jakhlia ïa ki pyrthei. Mih noh, mih noh, te nga pdiang ïa phi. Ka ïing ka teh ka khun ïa phi ki lok u mia ïa nga. Ka jingsñiaw biang, ka jingsñiaw stad, ka kyrdan, ka jingmih noh ha jingseng, ka jingmih noh pura ka Baibl, ka kiad, ka drugs, kam sih kam sang, kam klim, ka ïing ka teh ïa nga phi ki lok u mia ïa nga. Nga kwah ong ïa phi ka janmiet. Mih na ka thaw, mih noh. U Blai maya ïa phi baroh. Ki wan sha ka thaw, ki shong dai bad ki nongwan ïaw. U Blai maya ïa phi, lada ha kane ka sngi. Kyrkhu phi Jisu Khrist pdiang phi ïa ka dohnud. Ka la mut phi nga ha mut ong ïa phi ki lok u mia ïa nga. Em ka jingmap, em ka jingpynlait. U thoh dei pyrthei ïa phi. Ha kata ka kitab jong ka jingim.